Kinoyalam Kaseng Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum RBTEDF haka khubor bakila pelaj ba haka nyau tarik kalalengkot kila kentu bat kerpa deki ba ka them ribhoy ban kiar na kajing wiangding yaki klau ki betam kajing be marat klau bat kajing sho dokha haki wa jong kani ke distrik kenang ban penne pensa ya ka mariang na ka benta kijing dan kam bat jing mentoy jong khun ban reu bat jong ki pateng ban wan Ubak pelilat tiuso Presiden ke RBTEDF. Haka jingkran berkilat patai kubor haka ni kesngi, ulapan pau ke jing seir haka ni ke ayom terkong, kila bandon ki briu ki baduna ke jingkit klik ban yada ya ka mariang, da ka ba wiangding ya ki klau ki betap, ki balik be merat klau bat ki ba syok dok ha haki wa jongka ni ke distrik. Ula kentu ki pat ba ban kiar na kini ki kam penjot ya ka mariang namar ka jing imbri ru ka he ka san rengkat bat ka mariang ki merat ki mereng bat ki sim ki do ki badon hasenda jong ula ong kini ki jing penjot ya ka mariang ki sim ki do bat ki merat ki mereng ka pen kala duk khat ya ubreu bat ya ki pateng ban wan Ubak pelilat tiuso ula kentu bat kerpat di kindong yalam shnong kirat bat kihima kumju ikipat ba bat kindong yalam jong kiseng paper ban kener ya laki kiti jing yada ya kamariang kimrat kimreng bat kisim kido nakajing penjat pathar hakini ki benai jong ka ayam terkong Ula kentu iki nong yalam shnong raj bat hima ban penshitom meki breu ki ba penjat pathar ya ka mariang kat kum ki kendon an jong ka jela bat ka rihi barok away Ula maham ru lada ka seng kalap ya kum kini ki breu ki ba penjat ya ka mariang kan pentep mardor ki bor wildlife forest bat police jong ka jela ngadon hang ni nam bat ngayeng nam ta ka Riboy district jungi kum we ni kinong yalam naka seng ka bangitip kum Riboy tourism and environmental development forum kajing kwa ban pensngo pai ba lor naka leng joko ni ka forum ka jungi sau pai ba nong song snong jong ka bri nyau trep bat hamtam po ni ka district ka jungi ka long ba ngidei ban penne ya kamariang Kamariang kelong ka badon kam hado kata-kata. Ngidon kam ubriu iben kimarat ro ngidon kam ban yo ya ko bandi ban bam bat mangi ubriu kam tam lile. Ngi iba hapo ka district jungi bat hapo ka jelai as a whole. Ki briu kilastang ban pensniu ya ka Mariang. Kilum kiwa ngi kilaselen kiding kibahe kilapom bat sisa kelalong kejengdu nong ka bakrau. Bat kimarat ki basyong haki klau ru kim don syo bat ke ba ngi ke don ke jingma haka generation ke banwan ya ke pateng benda ke banwan ke long ke jingma haka jingkerdu ya ke umbam umdi bat kene ka sakta bat ngi nadu mentaru kelah yai kata bat kadang sedang kata tengi kerpak seki pai ba nong susong gi ba ki badon hapo kene ke bring yo trip ke jungi hapo kene ke district ke jungi snobha wat pensniu ya ke mariang ngidon kam baka mariang kanlong keba iku iphe ngidon kam baki merat klau kindon haki klau mo kijing thau ki boble ula thau nadu kisim kido ki di bandroy bat mangi ki briu ru ngim dei ban penjot ya ka klau ko betam ka jing thang ding ke ba man la ka snem hapo ka district ke jungi kalak ta sisa ya ka mariang kala pentur khong ya ka khendo hadu ba ngi kerdu bha ya ka umbam umdi hakini ki benai bajur leer kamtam Amar kata, kung way na ki nong pre ki bangi page, nang mata kung no ban percep ya ki environment, ngi kerpat, ngi apil, siya ki pait ba nong siyong sinong kamtam, siya ki dorbar sinong, no? Ki dorbar sinong, ki ba page, ya ka sinong kathaw, bat siya ka right, ki ba page, ya ka mata ka jinon kam, jong ka klaw right, so ba ban, ay ka jingi trelang, ban batha, lani ban pentip pait ba, haki sinong ki thaw, lani ka right, leng ba soda leng ba ki nong yalam rai ba dei ban pene ya kami mariang ngim dei ban thang ya ka khlau batap namal ka jing thang ya klumar ya ka thau ya ka khlau batap kawan ra sisa ya ka jing terkhong bat ngi na kaliang ka forum ru ngila de ma ki stem ki bomen chua ngila yo ya ka khlau ngila thung ya ki se ngila panhe ya ki se nre ki don ki breu ki balik thang itu ka khlau do ngi da do long ka jing do nong ka ba khrau bat kani ka ta ya karep kariang ber ko kinong rep lu kidu nong ba aba sya thang kalum kawa bat sisa ka long ka jing terkhong nama kata ngi apil ngi kerpat ni kinong sosno ki ba e amtam kinong ilam sinong ba kinai ka jing trelang ban perking ban te lakam
halaki jong kisnong kitau jong ti bamdei bansya ba kibriu kinwan matang ya ka khlau batap bat sakawai ke bang yui bat kiwa ki jongi ru kilastang ban du jat kini ki dokha namar ngi ki jibriu kilong kinong syun kila pelong nong syun ru wat ya kawa namar kawa ka de ke wei ke hobi jong ki nong sangkai perthai ki balik ban khwai dokha ngi ba ki pai ba man ta kilastang ban mare ban lik khwai ban pelut ya ka pon re abe kilik pa sikiwa ki ba kiwa kim dong dokha syun mar balik ba kibriu kilik ban ai da dawai kilik berbi kajing ber dawai kelapan sniu hadu kata-kata ya kiwa ibran po riboy ka jungi hai kisnem arsnem mensua ngilik stis po wa khri ngi ya katu kajing ja ba kidok khang pe kila du jat sisa nilai kila viral hapo ngi video ru ban ngi apil yi kinong song song ki ba ye bodon hapo kirut wa sungba ban ye trelang ban ai kajing petip sa wildlife department la ne petip sa kibor tiba don ka bor ba halor ba kinle ba don kam adon ka wildlife department adon ka forest department haban ai ke jingi trelang baniada ya kamariang ke jingi kata kalong ka apil nakaliang ka riboy tourism environmental development forum jingi sepi baro ki pai ba nong song song publish